Haus nem kat kandai span riu kunyo. Hakas nang mau kodok hajan sora Gibriu Yoi ya kakenja jingshai kabamikam badai na Gibriu bar kabamikam ru bakandai kaling sun ka jingshai kabawan na peneng kabasange ha pedeng sun pat kabajano kensan Henry ka jingkali kalong hatu kadai ka UFO ni kadai ka bakipai ba kim dai bantip menta indrung siapo pawai ka jingya tu khana kabadang im hadu menta napadang sobhaya phibaro syakani ka channel jing itu mangau dia fangi pat menta inlek syakawai ka jingya tu khana badang im badang ya tu hadu ini kismi iba menta kijio snow ikijing itu khana sapanggi UFO apo Amerika sapanggi Area 51 sapangga Roswell Henry hapo Meghalaya ru ladan lakajong kajing itu khana joga jing shai kabami na sun hamau kodok hajan sora Gibriu iba imma katokapor kiyatu khana bahakawi kamit boslap jur kalaja ka bapla betalawan kenja jingshai hakani kashnong bat hadu menta dan manu bala ban batai shai ne ban pensngo thu ne ban pinchisha yakani kajing itu hana pasdang hakamit slap jong bunai nailur kat kandai spa riu pau hinyo hakatokapor kamau kodok tampat long kum kamau kodok pementa empat don turis empat don kamera phone Henry tang kisnongrit tang gilum tang giklau tang jing jarjar jong kamariang katko kaningut kinongrat kilas dang wan pai shalasnong nakajing tray lengkha obeneng kelas dang bandum leer kelas dang ban bejur badulo kelas dang mantap yakilum Henry nangta uwei nagirang ba snong ulayo i kajing shai ka bapla hasun omdei ki klor omdei kading Henry kajing shai ka balong ka kenja rong rupa ka batinchan hasun klem kanu tasur ningkong kiniginong snong kidang mut bakani ka jingshai kadai nakaling sun jong kisipai Henry hadin katto katne sakhan kilas nang basothu bakani ka jingshai kamdei nakani ka perthai bat kamdei ru ka balong pat ba kamki khandiat ru ka yang bai hajrong ka khlau bat klem kanu tasur bat ka jingshai ka jongka ka phalang yakani ka jaka kat ba kinong snong kidang pet ka bapla pelaja kani ka jingshai kelas dang ban hiar bet kumba ka pet ya ka snong kikena kilamare sapo yin kikenthai kilas dang ban duai bat kirang ba jong ka snong kilapet da ka jing shepting uwe urang ba balaya thu ya kani ka jing thu khana hadin bun snam uong kalong kumba ka kadangwat jaka ban hiar kat ba kani ka lingsun kadang jan na khando kipat ba kiyoi ba kamdei ba kalong ta ka jingshai Henry kadon ya kadur ka bapulun kum kadis ni ka pleng bat hapulun jong ka kidon kilat ba me rong saw rong stem bat rong jangam kumba kalong kumba ka im bat nangka ka jingja ka ba khampe kinong snong ki ong ba hakapor bakani ka lingsun pawan ban hiar baro kamariang kalalong jar umdan kasur jong kipat ba baro kalalong kenja wat kimrat ru kim perta kumba kapor hi
sange. Uwei urang ba ubadan hasurap ula ong baka met chong u kasngo kya baka don kanu kabor kabatan. Iwei pat ki ong bagi sngo baka don kajing ya snam mat kajing kuslay. Henry kajing sisha kabakipat ba ki ong kalong kajing syai kam simla penthut kam simla tombor. Henry kasyupet tang pet kumbakadang wat ay. Hadin kumba 10 minit kani ka UFO palasdang ban kiu biang sajarong kamdan jing sawa kamdan sur engine. Henry tang ka jing tenchan kabala nang klan chuchu ka jing syai tang daki second wush talaja tet palan ya kanu kajat ling sun ha katu kapor kipat ba kila syusa tangha kajing lingo kila siapet mar keliang omdan bakran pat omdan basung thu kila sia keli ya kawai kajing keli ka ai katu pa mangidang syu yoi kajing ja hakani kamit kajing thu khana lasdang ban sapriang pat ba kidon ki baong bagi sipai India kilawan banwa jingtip pat kidon pada ki baong bagi briu ki bariam jan yong kilawan ban kili jingkili na kinong song snong. Henry omdan kajing pencisha omdan ki kot ki batho syapang kani omdan ki dur ki bangaila ban pet ya kani kajing ja pat omdan official proof ni omdan ki jing pencisha ki basyai kumta kajing itu khana kalakalalong kaham saya ne ka rumah. Henry hamegalia kirang ba bun ki ong ba kani kajing ja kalong ka basisha wat ka bakham phala ru kalong bahakas nong mau kodok kibun kijing itu khana kum kini syapang kijing syai ki basyai hasun beneng wat hadin musnam hat kandai spa andru punyo hakisnam khat kandai spa andru phu shaneng ka India ka China kadang don hapadeng ka jingya kanat hadin ka thama yong ukhat khandai spa andru phu a de kala ban long baka day ka military aircraft test. Henry balay kam don sur balay kayang hasuin bat balay kipat ba ki ong baka hairstat syaba palat ka theory ka baal natural phenomenon ki scientist ki ong baka ni ka jing syai kala banwan na ka jing syai jong ka suin beneng ka baki khot ka electrical storm ki ong ka ball lightning. Henry ka jing shisha kalong baka ball lightning kam june slam kumbakani ka jing syai tane bat kipat ba ki ong bikila yo iya kadur ha ka jinglong jong ka pliang ne ka dis ka theory ka balay alien aircraft kani ka long theory ka balong pat ba hato kani ka jing syai kani ka jing wan jong ki alien aircraft ki banabar jong ka perthai omdon proof. Henry kajing shisha kalong kajing yoi yaki UFO hakaleng jong ka perthai kadon jing yadai bat kini kajaka ka balong jar kajaka ka balong klau bat ka weather pattern ka baphala bat hamau kodok kidon kini baro lai. Henry kabenta ka baphala kadangsa hadin jong gitu gisnem kidon ginong lechnong di baong baha kamit ke badum baha kidang yoi ki jingsyai ki bayat na kilum jong kamau kodok dan ki baong bagi tang kiloo dan ki baong makalong tang ka jing mudur bat lada ka jingja haus nam khat kandai spa andru punyo kalong shisha ka jing kili kalong manu shisha itu ki bawan hakatu kamit bat balay kipet
tang ya ka shnong mau ko dok ka jing chi sha le si kadang ri hapo kilo o chong ka sora Henry hadu bandayo ya ka jing pun chi sha ka UFO khat khandai spa andru phunyo hamau ko dok kadang long tawi na ki jing mayan ne ki mystery ki ba phla tam hapo megalaya ngalong ka jing ithu bat kan mau tang namar ke ai ka ba umla ban batai tamut ba kam shim laja lada pisno tenat ya ka ni ki jing ithu khana ka ba mayan subscribe ya ka jing ithu hatu pinget ya ka UFO